Ban balei me katba nga ïalang samla ruh nga la ïeit hok naduh ka mynsiem bad nga la pyrshang ruh ban ïaid beit bad ban sumar ïa ka jingïadei jong ngi. Namar ngam kwah me ban lehkai ïa ka jingïeit ba kordor kaba U Blei u la ai. Nga kwah me ba ka jingïadei jong ngi kan ïaineh haduh ba kut. Hynrei ngam tip na kaei ka daw nga shah shet kylla beit kumne. Tip dei ba ngam nang ban ïeit ne tharai. Me leh tang ban shu ïalang samla ruh. Haba wat kiba la ïathoh, kiba la ïashong ïasah ryngkat ruh dang don kiba ïakhlad. Haba kumta men ong kumno? Balei dei mo ka long kumne? Na kata ka daw keiñ me nga thait ban ïalang samla. Namar jingïeit mynta bun sa tang contract basis suda te me. La long kumba me wad kam sorkar hi, la jynjar ban ïoh permanent post, ba la bun eh contract basis mynta. Ka dei thik kumba ong u nongrwai sha mynsiem me. Ki jingpynshoi jong ka pyrthei ki pyndap da jingbymhun. Mynta ïeit na shibit shun. Ka Baibl ruh ka la ïathuhlypa me ba ka jingïeit kan sa man khriat. Mynta hi me ka jingïeit ka la man khriat. Namar ki briew mynta kim shym kheiñkor shuh ïa ka jingïeit kaba kordor bad kaba kyntang tam. Ki shu kwah tang ban ïalehkai ïa ka. Khlem da pyrkhat ïa ka jingpait dohnud jong kiwei. Ka dei shisha me la jingong jong me. Thik khlem da lait shuh. Te ngin leh kumno me ban ïoh pat jingïeit shisha? Kata te kaba suk me, tang ban shu pyndem ïa lade ha U Blei ha ka jingduwai. U Blei u tip lut ïa kiei kiei ki jingdonkam jong ngi. Ka dei shisha me?